Ngadan pat ban hikai pi sa hisien hagani ka step ka bamenta ling bagani ka Khubor ya ka banga pensngo shapi hagani ka por ka bamenta. Bat nga aingo yu blay baga ktien ka jong blay ka penshai ka pentikna yengi bat ka ktien ka jong blay ka penpauru ya ka donut ka jong blay bat ya ka mon ka jong u ya ka ka ba ukwa na ka benta ka GM ka jongi. Tadai ta bangi puli ka ktien ka jong blay ka pensngo thu ya ka jingmut ka jong blay bat ya ka donut ka jong u. Tadai heng ta habangi puli ngi sngo thu shu shapang u blay. Bat ya kita ki jingkwa ki jong u ya ka bau dawa na ka GM ka jongi. Kwa ban ai kublay shwe fi ni ka por shwe bangan kren ni ka ktien ka jong blay ha ka kerteng ka tiang tam ka badan bor tam ka jong try nong padem jingi Jesus Christ ya pi ki badan hang ni bat ki badan keleng setelah ki ba sngap bat ki ba yo sngo ya ka ni ka ktien ha ka ni ka por nga ai kublay fi nga fi da ka jingi ki jong try bat nga da sngo nga da sngo boram ya fi namar ba fi sngap ya ka ktien ka jong blay man nga kat ba finang sngap kat ta finang yo bor kat ta ken finang yo jingmut naga ktien ka jong blay ya ka ba fila ban em ken ban sngo thu ya ka mon ka jong blay. Kading ta ka ni ka ski ka bamenta nga kwa ban shu ai nuksa ni ka por. Bagata ka long lada fi sno hangano ka company hangano ka jingtray kita ki try jong ka jingtray ki khimi lenti bet namar ba ki siu ya fi ki khimi lenti bet ba fin long ki ba seisoh. Fi join hangano ka company kanon bi ka target ya ka fi hapan poisha ka ta ka thong ki la bu target ya fi hang ni ubnai lani how to benai lani man la ka tayo ki bu target if you ban achieve ya kata ka target kanono ka company kanom ya claim ka target but kum tawa baro ki badon ha kata ka company ki hapan tray kat kum kata ka target lani kat kum kata ka bah ya ka bala ah ki ya ka baki dap ban pendap ru ya kata ka thong ya ka bala bu tading ta ladaki kimla ban poisha kata ka thong la weng no ki ru na kata ka kam but kum ta ki shudo kam But ngakwa ban ong ifi ka ni ka sngi. Bahaga hima ka jong blay am kadon mi ka thong ya ka bau blay ubo ya way po way uba sno hau. Ya way uba don hagata ka jia day bat u. Tadeng ta fi sno au Jesus Christ. Tadeng ta haba fi don bat u ukmi lenti ya kata ka jing seisoh na ka GM ka jong fi. Ubo target ru ya haga GM ka jong fi ya ka ba video ban poi shagata ka thong. Lemda kumta kata ka jing sno ka jong pi kan Shillong ka balen ai tading ta ndai ta mi shu sno au jisu bo ru ka thong ha ka GM jongi ya ka bangi haban 3 minute ya ka bangi haban le na do ka download ya ka bangi haban ya shakri hadu kata ban poi ya kata ka thong pada banga pule ka tin ka jong blai ngayu ishai no nu shakri jong blai ubaya do man sim ba khoi usno tho in ga way ba ublai ubo ye ka thong ha ga GM ga jong bo tau de apostol Paul tading ta utho in ga shithi ban pin kan mau yangi ba habangi bot yo jisu ngi don ye ga thong ublai ubo ye ga target ha ga GM ga jongi udakwa bangin long ki ba seisoh bat kata ka jing seisoh kan pin kemen ye tadeng ta kwan pule ka ni ka por na ka city chaki Philippi ka ongum ni ka ktien ka jong blay ka omba ngalayo pediang lupa lani bala penjanai lupa nga Henry nga be shaprangken bagumta ngan yo bat ya kata ya ka benta ka bala bat yang ngaru dau Chris Jesus ko para banget nga ngam nyaw yaldi ubala bat Henry ya ka ni ka wengale daga ba klet no igi ki ba shadien daga ba kner no shaki ki ba shakmat nga be shapersha kadang ban yo ya ka jingya thong ka ba ka jingkhot shaneng ka jong blay how Chris Jesus upol ukrani ka ni ong haga jing shangam dani haga jing shangam lai wong am de hiru utaw bla penjanai lopa ya nga Henry wong be shakata ka thong shagai Shakata ka thong ba ulong uba janai kumba ukris ulong uba janai. Bad om tangkata wong ko praba ngam nyaw ladi uba labat. Henry ya kani ka way ngale daga mang klet no iki shadien daga mang kner no iki shikmat. Wong bang haban klet no iki ba shadien. Nomor kata ke ba shadien ke jong u kamdai ka history ka ba sngo tunat. Kamdai ki ka ba sngo bang ban perkhat ro. Wong klet no iki ba shadien
Namarune ula de unong beben ya kabalang ula de ubasarong ula de unong penyap ula de shisha utau breu uba lada ublay utau ya u unjen dala hap shisha ga jing bishar ga bakraw jong blay wang aklet no itu eki bishadien anda habang ala yo ukris wang gene ga we ngale bagata kalong aklet no eki bishadien daga bakner no eki bishakmat wang ngabe sya persya ga dak ban yo ga jing thong kabaga jing khot shaneng ka jong ublay hau kris jisu wang ba ngabe sya persya ga dak kabamut kadan ka thong ya u wang ngabe ru sya persya ga dak marhantai kadan kata ka target ia kaba unyo ia kata ka jinga thong ia kata ka price na ublay ia kaba unyo ia kata ka nong na ublay kaba angru namar kalong kata ka jingkot shaneng ga jang ublay how Chris jisu ken habo ublay ukot ino habo ublay shisha u penyaso ia ladi bat uno balada uta ubreru kwa ban penyaso ia ladi how try ken ma ba udan ka thong ga jim ga jang ublay ru khmi lenti bau tau breu udai ban poi syagata gatong upolo kwa ban long kumu Jesus Christ ban long bachanai bat kata ka de gatong haga jim ke ju ya ka ba ula ban long ru ka jingger khu na ka manta ki ba bon ki mensim ban long unong ilap ya ka gospel bat ba kita ki ba sngo bat kita ki ba sngap ba kin yo pediang ru ya u Jesus Christ ban makir kin yo alang ya ka jing pedim kata ka de gatong ke jong pol ubleu la bu ya ta ka target ka jing ke jong baru wang shisha kani ka diga target kani ka diga thong ya ba bleu la bu bangan yo ka ta ka jinga thong bangan yo si shay ta ka jinga thong ya ka ya ka ta ka nong ya ka ba bleu la bu na ka menta jonga tadi ta kwa ban kli fi ka ni ka sngi ka ba menta haba fila asno how Jesus Christ hato filong am ki ba seisoh hato filong am si shay ki ta ki breu ki ba be sha persha ka ta ka dak bidan am ya ka ta ka thong ka jim ka jong fi ne la fila shu hun la ka hun na tang boong ngala long kristan ne bangala abot yu jisu ne ngala let jeseng lani kumta ngala kit akiniam ngala kit se ki program baper lani ki committee ki baper hatu kata ka de ka thong ka ba blay bu ya phi hatu kata ka de ka thong ya ka bakan kut no tang kumta u jisu kran ni ka ne ka wei ong along mangau ding sowan ban ma phi kitna tangan pule ka ne ka por mangangalong ding sowan u bashisha barukpa jonga ulong unong sumar briso katnat baro bahanga kabam seisoh ungorno berkatnat baro kabas seisoh ukhalat yaka bahkan seisoh Khubor ni ihang ni ba ujisu ong katnat baro kabahanga kabas seisoh ukpa ukhalat berkata katnat baro kabahau kabam seisoh utau ukpam udanno yaka bat ungorno yaka bat kadukutno kata keji dai bat kaba ladangi puli kham shakmat ungor ia kata gading ban bret no eka hading tading ta kwa ban fi gani ka sngi ka bamanta lada fila asno au jisu dan ki kristan mau ki bala kamil di ki bala asno au tra ken mau ni ka wei bo tra ukmi lenti wang along mangau tau ding so wan bu shisha bu pa jonga long nong sumar briso bat kata katanat ka bahanga ka bam seisoh ukpa ungor no eka berkata ketenat ka ba seisoh khalat ya ka bakan seisoh Khubor tadai ta kane ka kran ia kata ka jingye dei wapila asna how Jesus Christ ukmi lenti ya fi bapin seisoh dei tang bapin Shillong uriuniam busukit ya ki kam niam ya ki kam balang nane busu kam kumta bapidei u kristan henry klem seisoh pada ka jingim ki kita kiso ki jong mensim lada film dan ke jing it lada film dan ke jing sebun lada film dan ke jing bah lada film dan ke kata ke jing kemen lada film dan ke kata ke jing sya aslam ke jing ini lada film dan ke kata ke jing jamnut lada film dan ke bor halade balada film sei ke so ke jong try ke so ke jong mensim ke bamut hi kam dan jing mut ya pi bapin sno how Jesus Christ lada film dan ke jing it lada film dan ke jing suk lada film dan ke jing kemen lada film dan kata ke jing bah ke jing sebun lada film dan kata ke jing ini lada film dan ke jing sya lada film dan ke jing jamnut lada film dan ke bor halade ban control halade ke bamut film dei utanat uba seisoh tading ta kata ka dei ka target ya ka ba upol ang bangan long janai kum ba ukres ulong janai ya ka bangan penmiru itu kiso ki jong mensim kum ba ukres udan ye kini kiso kum ta ngaru ngahapan dan gini kiso bading ta kwa badong ifi lada fidan ke jing it fin it you blay ba fin it ru ki breu tading ta kum ba utrai ukwa yang i bangin long ki ba it you try daga donut daga jingmut daga mensim ba daga bor barok kum ta ukmi lenti yang i bangin it you
Kumbaulang, kumtau kami lenti. Kata ka target. Jong way po way Kristan. Bat ban it igi paramarjan kumba it yaladihi. Bat ban it igi paramarjan kumba pi it yaladi. Kamot yaladi pila yo utrai baki way ruki de ban yo lang utrai. Lada pi bat don ye ka jing terang lene. Lada pi don ye kata ka jing Nongkhryiem lene. Lada pi don siya kata ka jing Nongkhryiem. Naga bantagi mensim ki bakodor. Kabang mot pimpat don yo mensim jong blay. Pis no la sno itang ba pila lada pi long concern ye ka kam ki jong blay. Lada pi don jing Nongkhryiem ye ka kam ki jong try. Kabamot pim dan yo so jong mensim. Kabamot kata ka jing im ke jong pi kalong mata ka tanat ka ba klem seisoh. Lada pim dan ke jing suk, lada pim dan ke jing kemen. Syukul mar be hapo syu huri hura be kata ke jing mot perkat ke jong pi. Mdan jing suk mdan jing kemen ha ka do no chu sungu si bet. Kamot pim pat dan yo mensim jong try. Pim dan ke jing subun, lada pim dan ke jing bah. Lada pim dan kata ke jing sya slam, lada pim dan sya ke jing ai ne. Syukula be klek spang lakala spang seperti spang syublai. Lada fimdan ke jine, lada fimdan ke jine sya Islam. Ban ya sya ike baro. Lada fimdan ye ke jing jamnut, lada fimdan ye ke bor halor ladi em ka bamut pi dei tang kata ketanat ka biusno, klem seisoh. Baru kpa ungor no ya kata ketanat. Baru bret no ika shading. Pagkatang kalong ke jing shisha lada pi shusna hau jisu. Lada fim say ye gini ki so ki jong tra, gini ki so ki jong mensim. Kalong ka baleno ya ka jim ke jong fi to ai be fin bo target ha ka jim ke jong fi bo ya ka ne ka thong bo shisha ya ka ta ka thong bang ha ban mi ha ban seisoh ha ban long shisha kumba jisu long ha ban long janai ha ban long kum jisu Christ ha ban don ni ka mensi man eat you blay ha ban don ni ka mensi man eat ya gibril ha ban don ni ka jing suk ya ka jing kemen ha ban don ni ka ta ka jing spun ni ka jing khapnap ni don ni ka ta ka jing baham ni ka jing snail ha ban don shisha ya ka ta ka jing aisha ka jing ai ne ni ha long shi ka ba jamnot ni ki ba bitar ban ni hab long ru kita gibril kiba don ka bor halal de kumo ong ka tin pareng bom don backbone ni bom don utau ing bot lum lada be keler chanel apoi chanel be shatai lapoi shatai em ngi hap bandon ya ka bor halor ladi lada ngim long kumta leno ai ka jinglong kristan ge jongi tading ta nga kwa banong ifi haba pi bot you try bo ya ka thong bangan long kum ba ujisu ulong duai man la ka sni pule ka tin pan ya ma khmat jong blai ya ga ba pini opdiang shisha ya ga daga bor ya ga ba fen seisoh aga ji im ge jong fi upol ong ke tam de bangala long lupa henry ha banga bot you try kum ta ken ngakla long ken kum u Jesus Christ tading ta ngadon ka thong mangadon shisha ka ni ka dak ya ga bala bo khmat jonga bangan yo ya ga ta ka ji thong ya ga bala khot yang ada Jesus Christ tading ta kwa ban ong ifi kumba fitre ka company kumba fitre ka nono ka kamba pi shabu target em ha ka company ha ta ki try nga kwa ban ong ifi bu try ka gm ka jong firu ubu target ye fi ba ka ta ka long pi ha ban long kumba u Jesus ulong lada pi ong ngamla ka ba mot phimla namar phim ngai lada ubriu ngai ki ai ki baro ki long ki bala hau tau ba ngai ong ka tin ka jong blai tading ta ka ai ka bam la upol Ukraine ka ta no Philippines sau khat lai wong ngala ban le ki ai ki baro dauta u penchat bor yang aken but shisha haba pi don you try lada pi pan no try nganget un ai ya ka ta bor ya ka ba pi la ban seisoh ya ka ba pi la ban long kumba utrai ulong ki Israel ro ma ki sno how blai lagi puli Ezekiel no bakhatsan kene khot ban kong ter ke yathu ingi kumni habanga puli kene ke heading ka angkum ni ke Jerusalem kum katanat dingwan ka bamlarkam ke Jerusalem kum katanat dingwan ka bamlarkam kamot ke Jerusalem ka sno aublay henry kamdon ye ke quality ki jongblay kamdon ye ke jinglong ke jongblay kamdon shisha ye ke ta ka blay ukwa e ka bakan long tadi ta bang puli ke tin ke jongblay ka ong ke tin u try ka lawan hanga ka do ong ko khon u briu hato u dingwan u kamlong ayu ban yu no ding katanat dingwan ka ba hapdeng ki ding jong ka breeding on shim ya ka ding jong ka ban penlong ka no ka jing tray lani ki briu kin shim da usnar na ka ban sdien ya uno ukhiu hau hakmi la bret ya ka hading ban long ding yap bat ka ding kalabam baro ar ki tlu jong ka la thang ya ka hapdeng jong ka ru hato kandang mentoy ya ka no ka kam hakmi haba kadang baro kawairu kam shimbit ya ka kam ai ru sakat no leite haba ka ding kalabam no ya ka bat kalaing bat
ba kanombit shu ia kanu kakam. Kaktiin ke jong blay kaang haba pisno kamu ini ketenat kade ban long kabalarkam. Kani ketenat kade ban traikam mdei kata ketenat kabayap stai. Balada wa jingwa ni da sa itu senar kat kediak no ka hap no. Tadi ta ka kren ya ka Jerusalem haba ka wan ka jing pensoi haba ka wan ka jingele ki paidien no blay. But kila long shisha kun kata ketenat ding wan kabamlarkam kabamla ban le kabam dan jing mentoi bading ta kwa banong ifi kani kasgi kabam menta kumba kani katanat la bret no ika shading kalong kumju yu tau briuru ya ka bau blay umla ban penon kam ya ka bau blay umla ban le yu tau briu namar kwa ba unlong kumutrai namar kam dan kata ka target ha jim ju kam dan kata ka thong ha jim ju ulong kum kata katanat kabam larkam bat kani katanat kabam larkam kabakut jungka kan long be hagading tading ta kaktin ke jong blay ka angkum ni uang ujisu kani kalanong ka bakat sani no Yohanes dekat ba sauter ter ka ang to yene anga ban mga hapi kumba katanat kamla ban seisoh na ladihi lamda ka yene hauding sawan kumta ma phiru lamda phiene hanga mga ngalong ding sawan mapi kitanat uta ubayene hanga ban mga uta seisoh shibun na ba klem nga phimla le rum lada unu ru yene hanga la jubret no ya u shabar kum katanat ka bayap stai no tigi lom yaki bala bread ading bat latang yaki lada piai ne hanga berki ru ka bapi mon pinpan te kan long yapi ka baba ka klan shaya kata lada pi miai ne au try berka tin ke jong try ka miai ne api kamu pi klat noi ka tin ke jong blay pi klat no eta ka jing dai ke jong fi baru blay kum ta vi klalong kata katanat ka bayap stay no berkata ketenat kabayap stai no kabam sno aga ketin kabam sno aga ta jing dai bat utrai jisu utau bri ubam sno aga jing dai utrai jisu ubam sno aga ketin jo ubam dan ye ketin ubak klet no ye ketin tading ta ulong kata ketenat kabam larkam bargaba khatdo kata ketenat kan poi bet sha keding bal sagaba arang ni kene ga kren ia kita ki bakam ye ledi bagi long ki kristan ki basno hau tau ding sawan lada kini kim seisoh lada kini jisha kimpoi sha kata thong ka bau blai la bo iki ki poi shading kanotam kata ka bar kanotam ye ki brio ki baklam sno abu trai kanotam le ye ki brio ki baklam sno ba uding sawan ning ta lada phim ye so ka mut phim dan je dai hi ba utrai jisu ta lada phim dan je dai lada katanat kam dan je sno ka mut ka dai lupa katanat ka bayam tading ta uno brio ubam sno ele dai hau jisu Christ uno brio ubam dan je dai hau jisu Christ la nyau lupai kata katanat ka bayap bat ka bayap ka daibet hading tading ta kwa banong ifi ni ka singi ka mamata la da don na preng jong pi ki ba kam yeldi pa pilong sia kita kinong bot jong try bot shisha ba to sei kita ki so ki jong mensim ha ka gm jong fi la da don na preng jong pi ni ka por ka mamata ya ka ba fim pat sno au Jesus Christ no namar ka ding ka up yu tau bam sno au Jesus Christ bar nga ngai aba pis no pin sei so ba ru tra shisha unyo ban kemen Hagata ka jing seisoh ka jong fi ukpaun kalat kamun unang ay bor shu yapi unang penkut shu yapi bat unang pentamai shu yapi ya ka ba finang laban seisoh hagita ka laipon reo po bat chis pasha bat nga nget shisha bo trayo ang not ya ka napi bat nga kwa banong fi bo ya ka tong ka jim jong fi la fi las no of Jesus Christ ong nga ni ka tong bangan longom Jesus Christ bat ya fi gimam pas no of Jesus Christ bo ya ni ka tong bangan sno no hau haga ktien ka jong bangan sno no daga jinget shisha how Jesus Christ na do man daga singi wanom up la shai ne la shisgi yo ba ka ta la shai kam wan yo ba ka la shisgi kam wan ubleun map yanga yo ba ka jingyap kan wan no pinle kum no la ka wan man daga singi la ka wan la shai pinle kum no shai pin spent ya kata ka bam jukut ki jongfi shano fin pelut ya kata ka bam jukut ki jongfi pinle kum no ya kata ka bam jukut ki jongfi kalam u Jesus Christ ka bam jukut jong tau bre ka long ka ba kordit na ka ba kordit tam ka jing bitar ka jong blai kan yai sa halor jong u bat kata kad pung kading ya ka bala penkre na ka bantau syaitan bat ki angel ki jong u kan long ka jakaro jong kita ki bam ngai
Bading ta da ka jingit nga kran ifi nga da kerpat ifi lada pimpat pediang yu Jisu pediang no kan bakapor kadang don. Mdei banga syukran kai, mdei banga syu ong kum to, hendrai nga kwa ban ong ifi baka ne ka dei ka jingsha na marba pi pulei ka ktien bau Jisu kam ong along manga ka jingsha ka ei ka bau kran ya ka ei ka bau ong ya ka ei ka bau lahikai kam dei ka kam kai ka dei ka balong serious hado kata kata bun siru Jisu ong shisha nga ong api shisha nga ong api bara bau Jisu ong shisha ngihap banda shimkia namar kalong very serious habo try ong shisha ni ta kwa banong ifi kani kasngi mamanta ong ifi shisha don kaman kapat ifi shisha ladam kapat ifi na ko banaw mun sim ong finom yorong sa kahima ga jong blay tading ta ong shisha kamot pia ban shimkia u Jisu ong along mga utaw dingwan uba shisha ladapim snok hau uba shisha ka jingim ga jong fi kan longkom no tading ta daga mensim ka basngo it ya fi lada fim pat pediang yu Jisu lada fim pat snok out try snok no menta ka jingkang joka Potternet ka plane na ka banta jong fi pila ban wan shaneru nginyo ban a shishu i ka ktien ga jong blay lada fi kwa ban snok lang bang nega jishikri ai ngo yu blay bang ngai utra una ai bore fi un ai bore fi ba fin long shisha kiba seisoh ba fin poisha ka takatong ya ka bo blay la bu haga jingim ga jong fi tading ta duway na do man daga singi ya fi ki mampat pediang no utra Jisu bat na do man daga singi ai baga taga ji perkhat jong fi kanam long shu sha gi dagi ek bam seisoh henre gi ji perkhat ki jong fi kan long how Jesus Christ u bolong utau ding wan u bashisha pin seisoh bat habong ding wan kami bi ka bathiang na fi kabong ding wan kami ka jingim habong ding wan ka desisha ka taken ka buram ka jong blay ka jingim jong fi pin sai ka buram ka jong blay ia ka ba kan tap ha ka jing jong fi ada dua ka ni ka por ka menta ba fin pediang no utra Jisu ada na pediang jong fi shisha u blay lo ka ka anut jong fi wan ben slam shongong fi wan up ka bala shine ka bala ngile no menta pediang menta yo Jesus Christ ka jinget ki film don kam le kan no kan nyam ka rukom film don kam le kan no ka jingle kum ni kum tai henry tang ban shungai ba ka kalong ong try nga nget yeme ba medei shisha utrai medeu blay medeu nong pun jonga tang ban shungai wan haga do anut jonga tang tala biang kwa ban yedwai bat pi ka ni ka por ka menta la da pi dan marwai pila ban ra ki ti ka jong fi ka dak wa fi sarandar le khmat jong blay ni la da pi sngo e ka taru pila ban shu kren lang bat ngai gini ka jing duai ka ni ka por ka menta tongin ya duai ka ni ka por buat na din jonga ong ni ong try Jisu na do menta ka sngi nganget ba medei unang penem nganget ba medei blay na do menta ka sngi ka pediang ya me ba men long shisha u blay jonga ba unang penem jonga ngalong unang pop ngadon kami unang penem ngalong ubayap ngadon kami ya kata ka jingim ngalong ubam seisoh ngakwa ban long ubas seisoh badai tang hame ko Jisu bangan long kumta ngapdiang ye mena do menta kesngi ba men long ublay jonga hagar teng Jisu amen la fil ong ini kintien la sil hagani kesngi namar fil anget pila yo ega jingem bal ka finon kam kalong bani puli ka ktien ka jong blay bat ba pinia wan lang bania so lang bat kita ken ki banget how Jesus Christ ya ka ba finyo ban ya shimen talang ha ka jing mani ka jing ro ka jing duai bani shimen talang ha ka ta ka ba yo sngour ka ktien ka jong blay bat ya ka fila ban shakri lang bat ki ko i jong try duai bo try nang ai bor fi ka por ngi duai ka por na ka banta jong phi ki bla long kristan ba dia phiru ki balang syupriang manta ka sngi ba finang seisoh nang ni se kamat ni duai try ada duai ko kan rat try habani ki kon jame klas no ha me ko try ngai ko kan rat men semba ko men wan shisha po ga jim ki jongki bagini ki kon jame ko try kinda long shisha ki ba seisoh kinda sei ki so ki lai po un real po shis pa sha iki so ki jong men sim man a he ki ko try ga jing it ya ga jing kmen ya ga ta ga jing sup man a he ki ko try ya ga ta ga jing ba ya ga jing spun ya ga jing ya sha slam ya ga jing ya ine ba ga jing jam not ba ga bor halor ladi try no
mendagasgi men ai bagini ki kon kin bu target aga ji jong ki ko try bakin long kum ta kum ba me kwa ki baki kin long but try men sim ko men ya rap ki ko try men ai bor ki bahaba ki snot amen do mendagasgi kin long sha kita ki tenat ki ba seisoh kiba seisoh shisha ya kaba me men kemen ko try shisha kin long kita tenat ki balarkam haga hima ga jong me ablay but haba ki snot ame ko kan rat try but haba ki seisoh kamen sim jong me ka kemen shisha kerku ni ki kon ki jong me begini seisoh na do mendagas ki kinom sakut sak kumta do ka tin ke jong me ka ong kumta ko try ya kaba me ko kon rat try mela jit ini ko na ga ni kasngi but ya mela thong iki bakin long ki bi yailet but ba seisoh but bagi so jong piru kin long ki be yaine bakin yo yaine ong ka tien ge jong blay ublay la thong ifi ga nagasngi but ublay ong ifi yaile mde ben sakut sa ajo yaile yai shakri yai mani but yai san how try but fin long ki ta ge be seisoh bagi so kin long ki be yaine ngadwai nga ker ko ifi ga nagasngi haga kerteng ge jong Jesus Christ of Nazareth amen but amen utray nong ai bore fi ha adinta ko mga ong ifi no mena ada film ke jaka ban lech no ka jingkang jaka Potternet ka play pila ban wan syakane ka jing shakri ya ka bangin yo ban ya shakri lang yaw try ya ka bangin pen kraw lang ya ka kerteng with Jesus Christ but ya ka ba finala ban seisoh ban long ka jingker ku ya ka ni ka perthai blain ker ku if ingin sa syam yang la syai sngi ka bless you bon amen